Sdang step ngi la mih na Shillong ban leit sha Pynursla. Ngin ïa leit sha kane ka thaiñ ban leit jngoh ïa ki jingkieng kiba la pynlong da ki thied jong ki dieng bad kumjuh ruh ki kshaid ki wah kiba don ha kane ka thaiñ. Ban poi sha Pynursla ka shim por ïa ngi kumba 2 kynta duna ei ei. Ynda ngi la poi hangne ha ïew Pynursla, ngi la ïakynduh ïa i nongïalam lynti i jong ngi iban ïalam ïa ngi sha ka jaka kaba don lai tylli ki jingkieng jri. Ngi la hap ban shong biang da ka kali ban poi sha ka shnong Mawkyrnot kumba 20 minit ei ei. Kateng kumno? Kat. Kadung. Kateng kumno? Teng, sila kateng. Ynda ngi la poi ha kane ka shnong rit, ka la dei ka por ïa ngi ban ïaid kjat noh ban hiar ïa ki thied. Bad katba ngi dang ïa ïaid ngi la ñiew ba ki don 1600 tylli. Bad khlem da ïa ïaid stet eh, hapoh shiteng kynta ngi la poi ban leit jngoh ïa kine ki jingkieng jri. Khublei phi baroh, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane kawei ka thup jong ka Destination Meghalaya. Ha, mynta ka sngi ngi don ha kane ka thaiñ Pynursla, bad hangne nga ïeng mynta ha kane kawei na kine ka jaka ïeng kai kaba la pynwandur, kaba la shna hi da ka mei mariang ha kane ka shnong ha Mawkyrnot. Te mynta ka sngi ngin leit ban jngoh ïa ki jaka, ki kshaid, nangta ki jingkieng jri kiba don ha kane ka thaiñ hangne ha Pynursla. Te lei mynta nyngkong eh ngin leit ban jngoh ïa kawei ka jri kaba la ai kyrteng ka Living Root Bridge Mawkyrnot. Ngi don hangne ha Law Adong ka khun kur Longtrai Laikynthei. Kane ka jingkieng kaba phi ïohi hangne ka dei ka jingkieng jri kaba jrong tam, kaba don hapdeng ar tylli ki shnong, kata ka Rangthylliang bad Mawkyrnot. Mynta ka sngi ngi bud ïa ka lynti ha kaba ki jingkieng ki mih na ki dieng. Bad ngi pyrshang ban sngewthuh kumno ki briew bad ka mariang kane ka thaiñ ki im ha ka jingïatylli. Kine ki jingkieng kim dei kiba la shna, hynrei ki dei kiba la san hi na ki thied jong ki dieng jri la bun bun snem. Ba kane ka jingkieng ki ong ka longest, ïa. Oho. Dei ka dei kaba jrong tam mo, katno ka jingjrong jong ka, katno meter? 53 meter. 53. Ha. 20 meter ka height na wah. Te ka. Ïa, ka leh ban ïaid ha u thied mo. Ha u thied mo? Ha, to, to. Ka skhem, dei. Te, Dei antad ïa kane ka long ba ka dang kumba 90 snem tam ei. 90 snem. Oh. Mynne phi batai ïa nga, phi ong ba katba ka nang ïaw, katba nang rim, ka nang skhem mo. Mut ka la nang ïaw kine ki thied dieng. Dei. Oh, ngi i ka wah shathie. Na kane ka wah ka dei ka tyllong um jong ki 30 tylli ki shnong. Hooid. Ki dei um nangne. Te ki ong ka kshaid aïu ïa kane? Kane ka dei wah Kompang. Oh, ka wah aïu? Kane ka dei wah Ñiangñiur. Ha. Te baroh kine ki jaka ki hap ka Law Adong Lai Kynthei ba ngi ong. Ha, ha, ha. Ka Law Adong jong ki khun kur long trai Lai Kynthei. Ki bnai ma ki, ki trai khyndew, trai shyiap, trai niam, trai rukom, trai dustur, trai riti jong ka Raid Shabong. Raid Shabong. Hooid. Te hangne ki don lai tylli ki jingkieng jri. Kawei kaba dei kaba pynïaid ha ka wah Kympa, kawei kaba dei ha wah Ñiangñiur. Te ban ïasnoh lang kine ka mut ki longshaw jong ngi ki la shna da ka dei ka jingkieng ba kham jrong, kaban kham long shortcut ïa ki briew ban ïaid. Te kane ka la antad kumba 90 snem kumba ong mynne. Te ngi i pat haduh mynta dang don hi u siej, dang don hi ki dieng kiba ïarap. Hooid. Kine te phi hap ban Hap ban repair man ka 2 snem. Mo? Man ka 2 snem kine hap repair. Te mut dur hi na ine i thied te. Hooid. Na ine i thied, te sa long haduh ba heh ban ngin ïaid. Te ka daw kine ki jingkieng jri ngi ong ba, da ngin compare bad kiwei pat ki jingkieng ka juk ba mynta mo, ka cement, ki jingkieng doi doi kito, shinar kito, ki kham lah shibun kane. Ma ktien phareng ngi ong, the more older, the more stronger. Da kiwei pat ki jingkieng, the more older, the more weaker. Ka dei. Te ha ka ktien phareng ngi ong ba bioengineering. Te ka dei ka jingïatreilang jong u briew bad ka mei mariang, hooid. Te hangne ngim force, kumba force ïa u shinar, hynrei ngi shu guide ïa ki thied. Ka long jinghikai ïa ngi ba kumno ba ngin hikai naduh dang khynnah ine i thied ba in ïaid shatei ba ngin pyndonkam ma ngi. Te kita ka dei jingsneng kaba ngi learn na, ngi ïoh jinghikai na ka jingthaiñ ïa kine ki jingkieng jri. Ha. Te nangta, ka dang don shuh mo sa kawei ka jingkieng jri? Ha, hapoh ka Raid Shabong ngi don kumba 30 tam ki jingkieng jri. 30 tam, 30. Ha, 30 tam ki jingkieng jri. Ngi don naduh ba jrong tam, ngi don ba juh jylliew tam, ngi don ba rit tam. Te baroh khoit hangne ruh ka them ka long ba ngi ki jingkieng jri ki bun hi shem ba kiba long, ki ktien phareng ki ong gigantic mo, gigantic mo. Kiba heh, kiba ïar, kiba i ma. Namar ba kane ka dei ka them kaba bun eh ki dieng jri. Te kum ka jingïathuhkhana ka long ba u tynrai dieng jri ba nyngkong duh mo, uba don sha kane ka shnong Rangkliang. U dei uta uba la thung da uta u longshaw sha jong ngi ba kyrteng u Sngi Pator. Te na ita i dieng jri long kine ki symbai jong u ki spread kylleng kane ka them baroh khoit. Ki dei ba la da thung da ita i, Hooid, hooid, i rangbah. Hooid. Te nangta pateng la pateng ki shim ïa i tynrai i thung ha jan ki wah. Ita. Ha u 2022 dei. Ngi ïoh jingkheiñ kumba 250 ngut ki briew ki wan ha ka shi snem. Te mynta u snem 2024 ba la dep, ngi ïoh ka jingkiew 350 ngut ki briew wan. Hooid. Te ngi i ba ka la don ka jingkiew, ka jingwan ki briew. Te dei ta ka daw ngi sdang mynta ban pynkhreh. Katba ka surok na Shillong sha Pynursla ka dang sniew. Te ngi shu kabu da kaba ngi pynbha lypa noh kine ki site jong ngi hangne. Khnang ba ngin wanrah ïa ki briew shane ha kata ka rukom kaba kham shongkhia. Phi? Ka lynti syngkien ba ka lynti syngkien, hooid, hooid. Hangne la poi ba long ki te kham. Hooid, hooid, hooid. Jai, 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 hooid, hooid. Te, mynne ngi ïaid ïa utu ki thiep, katno thiep, katno spah. Ne katno hajar tylli ki Kito, ha, kumba 1500 tylli ki mawkyndon, hap ïaid ban poi shane sha jingkieng. Oh, kan dei ka, ïa ki briew kiba ïeit ban leit trekking. Hooid. Long kaba sngewtynnat bha mo. Hooid, hooid, hooid. Ïoh ban hiar ruh. Hooid, hooid. Kata ha suk kam dei jynjar kan ban ïaid. Ka suk, ka suk, ka dang biang, ka dang biang, hooid. Hooid. Thiep ruh kam da long than kiba jrong. Hooid, hooid. Kaei kaba phi long lada ki wan ki briew shane, long kumno kin ïoh jingtip ba lada ki kwah ban wan kai shane? Oh. Kumno ïa no kin Kawei ki lah ban leit lyngba ka Meghalaya Tourism website. Ha, ha. Ba hangto la don kine ki jingtip kan? Ha, ha, ha. Kiba ki briew ki lah ban check na katu website jong sorkar. Ki lah ban wan shane, contact number la dep buh hangto phi. Hooid, hooid, hooid. Hooid, hooid. Te phi peit hangto, ka don kyrteng jong nga hangto. Bad nga dei u nongba ïalam, ba in charge kane ka kam shane. Hooid. Ka dor hangne ngi buh 500 marwei. Hooid, hooid. La kynthup lang bai guide bad ka bai rung ka synñiang. Phi, sha ka kur sha ka shnong ka thaw. Mynta. Da, ya. Ngi la ïaid la ar tylli ngi la dep ban jam ban ïaid ïa kine ki thiep dieng. Ïa kine ki jingkieng thiep dieng mo. Kine kane kaba lai. Kaba lai, ha. Ma kane ka por ba dang slap em. Te kine sla ki pyut ki btuid kan. Hooid, ki kham btuid hi dei. Hooid. Ha ka por ruh ki kham btuid mo ka. Hooid, hooid. Ka biang bha da ïaid dei kan. Te ngan pyni phi u thied mo. Lah ban. Thaiñ hangne trai. Kumno ba ki thaiñ. Hooid. Ban pynlong. Hooid, hooid, hooid. Te pyni duk sa na mo. Peit u thied ngi hap jied. Kine ki thied kiba dang long kumne dei, pat long ban thaiñ. Hynrei une ba la ïaid mat da. Ai kaba fresh. Peit kine kiba lai bnai thied. Kumno phi tip ba dei lai bnai ba? Ba ngi tip naduh ka por ba dang leh, dang rit kato, haduh ba heh kato. Te aya ngi peit thied te. Kaba wan syiem ruh nga thaiñ. Wei. Thaiñ, thaiñ ne ma. Te ngi thaiñ ngi thied hangne mo. Sei na une. Peit une la long, he. Dang rit makna ruh la long. Te une phi lah ban thaiñ hangne kan. Ba une u la long. Une u la long, peit ki snep ki snieh mo. Te ka la long. Hooid, hooid, hooid. Lah ban thaiñ to. Sien une ba kham jrong ruh, nangne phi teh hangtei. Teh kumba teh ksai juti ruh long mo. Hooid, hooid. Hooid, hooid. Nai teh skhem teh tok. Ito, ha. Ito kan. Teh jai. Hooid. Te mutdur kumne kan ba ki longshuwa manshuwa ki hikai ïa ngi ban thaiñ. Pateng la pateng. Te hadien ba ngi thaiñ dei, peit ki long kumne. Ki long kumne. Hi. Kine. Kine kiba dang 2 snem. Hooid, 2 snem. Ki kaba nang san ki nang. Hooid, nang skhem, nang skhem. Peit ki la heh katne peit. Kumne, ter, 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 ter. Hooid, kumne. Hooid. Hooid, haduh kane la long. Dep nangne ngin leit shatei sha ba shna lynti ma. Hooid, hooid. Dia. Paidbah, kane ka jaka phi ong kane kaba dang shu shna mo? Ka dei ka lynti ba dang shu shna, dang kumba san sngi mynta. Te hangne phi lah ban ïohi kein haduh katno ka jingsbun kum ngi ki trai khyndew hapoh ka raid. Na ka bynta ka jingbit jingbiang ki nongshong shnong hapoh ka raid. Ki shna ka lynti khnang ba kan long ka jing ba ka lad ïoh kam ïoh jan na ki khun samla ka raid jong ngi hapoh shnong poh thaw. Te ngi pynlut hi da ka bor jong ngi hi, ngi synñiang para ma ngi kum ka kur ban shna ka lynti khnang ba ki briew ba wan sha ka jingpynkai jong ngi. Namar phi i mynne ka don ka jingkieng jri. Ka jingkieng jri ka dei ka heritage jong Longsha Manshuwa jong ngi. Te ban ïaid sha to ngi donkam ruh ka lynti kaba long symbolize ka heritage. Te kane ka dei ka rukom shna kaba u Nyngkong jong ngi u la hikai ban shna kumne ka lynti. Te kane ka dak kaba pyni pateng la pateng kan maw ïa kane ka jingbha jong ngi kum ki trai ka hapoh ka Raid Shabong. Katba nga dang ïaid ruh nga sngew ba kata ka lynti ka long kaba suk bha. Ha, kham suk. Kine ki lynti ïaid ka juk mynta mo, shu ong lynti ka pyntuid khamtam ka por mynta. Hynrei kine ki maw kiba ki mo kiba dang shu dep ban shna. Hooid, hooid. Suk suk bha ban ïaid. Hooid, hooid. Ka bneng ka pyntuid, ka jrieh bha hynrei kam pyntuid. Nangta phin ïalam sa shaei, Bah Kongthaw? Ngin leit peit sa ka wah Bisha. Ha. Ka don ka shad, ka don ka wah Bisha. Ha. Te mynta ngi hap ban ïaid, ngi hap ban trek biang. Dei sa sha kane ka wah kaba phi ong. Hato ka ïathuh lypa ka long kaba jynjar ne kaba suk ne kane ka trek ka jong ngi mynta? Trek jong ngi mynta ka dei kaba kham suk ne? Kham suk ban ïa katu. Ban ïa katu ba mynne. Katno eh kan shim por? Dei tang 10 minit max. 10 minit? Oh, to, to. 10 minit. To, ïa. Ki jaka kiba kum kine ki pynlong ïa ngi ban sngap ban sngew ïa kata ka sur kren ki wah ki um. Ha kine ki thaiñ Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ki wah ki kshaid kim dei tang ba ngin shu tip ne ïohi, hynrei ki dei ki jaka kiba ngi hap ban leit ïuh kjat da lade ban mad shisha ïa kata ka jingkyrpang ka jong ki. La ju don ba wan kai sha kane ka. Oh, ka bun. Ka dei ka wah Jashar ka khlieh bha mynta ki briew ba kwah ban bam ja ha wah. Kumba ngi leh mynta. Ngi la ai nuksa lypa. Te ka don ki jaka kiba ngi lah ban sah miet ruh. Por tlang ka long ban sah miet harud wah. Ki sah miet long harud wah mo ki leh camping kumtu. Hooid, hooid. Ka dei ruh nangta na tyllong ka dei ka tyllong ba die um ka na wait. Kine ki shnong shane, ki tad um nangne na wah. Oh. Hooid. Dang um nangne mo, ka um. Hooid. Khuid ha. Hooid. Te shibun ki briew la ki kwah ban wan sah miet mo, wan ne ban wan camp sha kane ka wah. Hooid. Kin neh kumno? Oh. Kumno kin, mano ban ïalam ïa ki shane, hato ka long ne em kaba shngaiñ? Mo lada ki wan ban sah miet shane. Ka por aïu? Ka jaka ka long shngaiñ mo. Ka jaka ka long shngaiñ. Te kum ban poi shane pat ngi don lypa ki guide. Te nga dei u main u head u tour guide ba ju ïalam briew shane. Te hangne phi lah ban contact ha shnong ruh, ha kane ka shnong ka don ka society kaba promote ïa kane ka jaka shane. Te nga ju phah guest, ki dei ma ki kiba handle ïa ki guest jong nga. Oh. Hooid. Te ngan sa ai ki contact ruh khoit ngin upload lang mo. Te hynrei main hi ka long ba ki briew ki lah ban contact ïa nga. The most like kaba contact la khmat eh kan. Oh, oh. Hooid, hooid. Te lyngba ka WhatsApp, nangta ki number phone, ka email. Te ngin sa ai ka number phone. Hooid, sa ai. Screen ka jong. Hooid, hooid, hooid. Tang kawei ka long ba ngi kwah ban promote ïa kine ki jaka ha ka rukom ba kham kyrpang. Namar ba ngim kwah ba kin long too much picnic spot, too much. Oh. Ki briew. Te ki briew kiba la booking lypa, kata ka dei ka procedure kan ban ïoh kata experience. Ha. Ki ban booking shuwa, em, em, em. Ha, ki dei ban pyntip shuwa, ka ban wan. Katno ngut ïa wan. Ngut ban ïa shet ïa u. Ba, ka lah ban, namar ki bun, ki wang hi ba bun, ki tang bitor suda, kat shaba leit. Kata kaba nga kwah bha ïa phi ba phin batai bniah, do's and don'ts mo. Kaei ba ki dei ban leh, kaei ba ki dei ban leh, lada ki wan kai sha kane ka jaka kum ki nongwan jngohkai mo, kum ki tourist. Namar ba man ka shnong i don ka rukom pynïaid. Ho, ho, ho. Hei. Te ki briew ba wan ki hap ban burom ïa kata. Ha. Namar da ki jia ki ka mut ngi hap ba khlieh ma ngi. Hei. Te, ta kan. Ki shu buh la don ba kwah ban jngi, wan khwai. Don dohkha kane ka wah. Bun. Bun. Ban jngi pat de, ka long shngaiñ ne em. Oh, ha, ka long shngaiñ ne. Em, kham hangtei ruh i ka um ka. Ka ji, hangtei ruh ka dei kshaid. Oh, oh. Te ka don lynti nangne ban hiar sha kshaid. Te hynrei ban jngi hi ka dei hangtei haneng. Kawei ka long ba ngin hap ban shu kyllum ïa ka thaiñ Sla baroh kawei. Ka dei ka thaiñ kaba ngi tip hi ka dei ka highest concentration ka jingbun jong ki jingkieng jngi. Ta kawei ka dei ban tip. Bad lyngba jong ngi ngi promote ïa ki jaka peitkai kiba offbeat, unseen Meghalaya experience ngi ong. Phi, ha kaba ki briew ki ïoh ban mad shisha kata ka jinglong kyrpang, ka jinglong unique kato ka jaka. Phi, naduh ka culture, naduh ka imlang sahlang, naduh nadong shadong. Ka mariang sawdong sawkun, phi. Te kata hi kaba ngi kwah ban pyntip sha ka hei kan. Bad nalor nangta pat ngi kwah ïa ki briew kiba wan shane kin dei kiba kit khia kiba ki don ka jingsumar lang ïa ka mariang. Namar ba, ha, kawei ruh ngi kwah ban ïoh ïa kine ki briew ba paw mo, ki influencer ba ngi ong, ba kin long kiba responsible khyndiat. Namar ba ngi i lyngba ka jingwan jong kito, ha, ki la kiew ka reel, ka view jong ki mo. Tang ba hynrei kato ka jaka hangto pat ka liang ka ïap. I tang shiphang, la upload kito ki social media em, la i la tat jong ka jaboh suda. Te ngi kwah ba kan long jingtim, lyngba ka jingpynpawnam jong phi ïa kato ka jaka, ngi kwah ba long jingkyrkhu. Tang kawei. Ma ngi, nga, ka team ruh la sngewthuh. Ka jingmut ka jingmut ka jingkwah mo jong ki kum ki nongshong shnong ki nongïalam jong ki shnong. Kaei kaba ki kwah na ngi ki nongwan jngohkai, nongwan jngohkai, nongwan jngohkai ki dei kata. Te nga tharai ka la shai ruh ïa ki nongpeit ki jong ngi ki. Ha kane ka juk mynta, sngew kumba ka pyrthei ka ïaid stet bha hapdeng ki jingbun kam. Kine ki jaka ki pyni bad pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban dkhat ïa ka por jong ngi bad ai ïa ka mei mariang kan pynjahthait ïa ki jabieng bad ki mynsiem ki jong ngi. Paralok Nongpeit, kumba phi la ïohi ngi la dep ban bam ja, ngi la ïa kdang bha, ka bam ruh ka long kaba bang shisha. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngin leit phai noh sha ki ïing ki sem ki jong ngi, ka bneng ka la sdang ban kem dum. Bad ka la i kumban slap, hooid, ngi sngewnguh shisha ïa ka bneng mynta ka sngi ba ka khlem slap, ka long ka bneng kaba shai, kaba khuid bha, ka long thik kumba ka pdiang sngewbha shisha ïa ngi kane ka sngi. Te kumba phi la ïohi, la ïoh ban wan jngoh ïa kito ki jaka kiba itynnad, ïa kito ki lai tylli ki jingpynjri ïa kane ka wah kaba khuid kaba sngur, kane ka kshaid kaba itynnad. Ki dang bun shuh shuh, ngan shu ïathuh ïa phi, ki dang bun shuh shuh ki jaka kiba itynnad, kiba i shongkun, kiba khring, kiba khuid ha kane ka thaiñ Pynursla. Ngin wan pat sha kane ka jaka ha kawei pat ka por, te tad haduh kata ka por ngi ai khublei ïa phi baroh ki nongpeit ki jong ngi. Ïai sah bad ngi ha kawei pat ka episode kaba ngin sa ïakynduh. Khublei shibun.